Kumno paralok baroh, sa shisien pat nga pdiang sngewbha ïa phi sha kane ka channel jong nga Khasi Tadka. Nga la shim maida ar pela, ai mluh khyndiat, sa khleh shuwa kumne shiphang. Da la dep nangta pat de sa ai ka um phniang mo, ka um phniang i refine beit kumto. Kane ka dei ka um phniang kaba nga la pynkhluit. Ka dei kaba khluit hi. Te theh lai saw shamoit. Te shu khleh shuwa kumne. Te dep nangta da ka la kham milai to ka um phniang bad uto u maida. Te ngin sa leh da ka kti pat kan. Ngi dei ban leh bha kumne, ngi dei ban khem kumba nga pyni kumne ba kan long crumble bha kum u bread crumb. Haduh ba kan da la long bha, peit kumba pyni mo sa ïa leh. Kane ka la long, te mynta ngin sa ïa khleh noh da ka um. Tangba ngi dei ban ai um khyndiat khyndiat, ym dei ban ai shisien ai mo, ba ngin sngewthuh kumno ba ngin ïa khleh. Ngin khleh kumba shu khem ata hi, ngin khem kumto hi mo. Te dep nangta pat de ngin ïeh shiteng kynta ei. Da la hadien shiteng kynta ngin sa shim kane, ngin sa khem biang. Haduh ba kan da la kham jem khyndiat, ngi la sngewthuh hi da ka la long mop mop mynta. Te ngin ïa divide noh ïa une. Te ngin shna ball barit barit mynta. Kumba shet ata puri ei kumto hi kumjuh. Te mynta pat de ngin shim iwei ngin shu tliat kumne. Ngin tliat shuwa baroh khoit mo, dei ban buh rben katne hi, ym dei ban pynrben palat. Te une uwei nga la buh shane, nga la tah um phniang kumne. Phi lah ban ai da ka um phniang ne da ka ghee. Nalor pat de sa ai une maida nalor kumne. Sa ai pat de sa nalor sa kawei pat de kato ka ata kaba ngi la dep tliat. Kumne mo sa shu follow beit kumne. Sa ai biang ka um phniang nalor. Sa dep nangta pat de, sa ai biang une u maida. Leh beit kumta haduh san sien. Da la dep nangta pat de sa tliat suki suki tliat mo. Suki suki. Kumba pyni. Te sa khlieh pat de kumne, dei ban khem bha shuwa kane. Kumne. Sa leh kumba batai mo. Dei ban roll, dei ban khem, dei ban khem tad ban roll mo. Sa leh kumne. Mynta pat ngin ïa ot noh shiteng shiteng inch. Ngi dei ban ot kumne mo, ym dei ban shu ot beit tbak kumto, kumba pyni dei ban ot kumne, kan sa ïohi to ki layers kumne mo. Da phi ot beit em kan ym wan da kane ka dur layers. Te ngin sa ïa tliat kumne tang shisien roll la long. Te ngin ïa sdieh noh mynta. Ka ding ngim dei ban pynheh palat ne pynrit palat. Ngi dei ban ai medium. Te ngim dei hi ruh ban pynkhih, da ka la kiew hi kumne em. Te ngin sa ïa kylla. Kane ka la long. Te ngin ïa weng noh mo. Sa ïa pyrshang mo paralok. Sa batai ha ka comment section. Khublei shibun ba phi la ïa peit ïa kane ka video. Sngewbha like, subscribe bad share.